Kubor nakaslem jong unongsan hima. Karwai kasyo bat kaput katem kat banang mi kisni kalanang KM bat suthin hakeleng ki benta jong ka jela bat lingba kini ki sap ki phong kalanang kinteo ya ka nam ka burom jong ka jela bat kawan raru ya ka jing itho na keleng ki benta jong ka perthai menta ka kenti jong ka program ki saw ayam kipor paralok nongsan hima unwan ra shapi shapang ka way ni ki jat jing tem kaba 4 judon batem hapo ka jila bat laru ban ong ba wat hakathan chatela mi ngi jong kari bat wat shiki benta ki balong pedeng jong kari ru kidang dunabha Henry imat ba ublay ulat mu bat mangkerpang ne ka benta ka jila Meghalaya lingba ka school ba Martin Luther Christian University bakan yo yagani ka jingtem ksai kaban ai jing kai ki khna ki bakwa banang bantem badru ban sha penhikai pentubin bat yagani ka jingtem ksai latip yaka kong kaha hoi ladang ipet hisin pen kalong ka ba ban mudur bakunno kani ka jingtem ksai ka pher ne ki wei pat ki tertem Henry hakibalan nang bat kibara syahi kai pat bantem kalong kabasok hagani ka khubor menta paralok pinyo sngo ye gijing batai pensyai kumno lawan ra ye gani ka jingtem ksai syapo ka jela na rewels ha kaba an batai the vice chancellor jong ka school ba Martin Luther Christian University i professor TK Kharbamon nangta kajing batairu na ukhle ke Department of Music jong ka school ba u Dr. Meban Lampang Lingdo badru ka bakham smo tanat shu kalong kajing yakren harengkat kajing pen i lingba kajing tem yagani ka hap de ki sangot ki khna puli jong gani ka school ba ki bala syahi kai bat pentebet hakin nong hikai ki ba na shiliang duriau na Wales Pila ban keli kumno ki yo yagani ka jingtem ksai yagani ka jingtem ksai la ais ngobha de ka wei ka mem napo ka rewales ka badairu ka nongtem ne ka harpist jong ka Royal Liverpool Philharmonic Orchestra ya ka bala tip kerteng kum ka Mayor Jones ha ka ba hashwa ka sni jong ka jingyap ru ka mem Mayor Jones ka kwa ban ais ngobha yagani ka jingtem ksai shaki khasi khanang bakin penke embiang yaga jingadai jongki breo na Wales pat ikhasi timenta parolok ba e kumba philiyo sngo mentan ki jing batai ki ba malu mala hagwe dei bat kani ka jingtem ksai tingam kwa shu ban penslem te to menta ngin snap no yaga jinya kren hagwe dei bat kani ka jingtem ksai ka badon hapo ka school ba Martin Luther Christian University. Kublai pi perlok baro hagani ka por sa sisen nga pedang sumhai pi syaka program kisah ayam ki por balawan ra donong san hima. Hoj perlok ha ki program ki balai lani hakiti episode ngila ban ong mo ngila yo ban wan ra shapi kire gong san gi ba pher ban menta ka ganti pan kumba phili inga don lang bat kini ki khna samla hangni phila ban modor bagini ki de ki ai ti menta ngi kum ka slam jong nong san hima ngi wan banya kren bat kini ki khna pule jong ka Martin Luther Christian University ki badai jong ka music department ka slam trekam ka badan hangni lani ka slam pule ka badan hangni hapo sauli ti menta ka kenti perlong ka jingya kren bat kini ki samla kalong syapang ka jingtem ka baki kila sya pentebit lani sya hikai bat kani ka jingtem ngalaban ong ba kadang kham duna bha la dang inujor hapo gari hiru barok ka wei bat kham tam shikini ki than shatela mi jongi mo ki ba shikini ki benta jong ka jella bat ki mangila ban ong ki north east ti kani ka jingtem ngalaban ong ba
ka compare bat ha kawai kerukom ladang ipet shisha ya ka jingtem jong kini ki khna samla kala long ba ki shujit ya kini ki ksai le ni ka ki nong kumno long kuma shujit kau kan ti Henry ka jing penmi surpat dan ka jing penmi ya ki jing ruai daga batam ya ki jing tem ksai ka baki khot ka hap ti kapen melung shisha ya kibas ngap badru kumno ki poyo bantem ye kini ke jingtem ksai kadai leng ba ka jing ais ngobha jong iwei niki riu e jing ruai bat ibala yale ru kumno ban pen sud ha ka jing mujur berkhan jong ki bre ke basapok kani ka than jongi ti ye ki benta ki ba bot bat ye ki benta ki ba dangsa ha ka bede bat kini ki jingpen itho le ni ki jing itho khana khandiat saphang ni ki jingtem pin sayo sngo ha ka bangin ye tho ti to ku maka joong klem da pen slem ne ka por na marba ka por kanang ya tongin sedang no ha ka ni ka por ban yakren bat kini ki khna samla jong ka Martin Luther Christian University ki badon ya ka ni ka benta ha ka bakin sha pentebet bat syahi kai haga badai bat kini jingtem ksai ne ka hab to haga benengkong aya ngashim ni bentar bat pina subhai pi ni ka program jongi ya kepala ai kerteng ki sau yam kipor but ngatharai kan long shisha kata ka jingkemen mo na marbale banga ongkumta pi haga jela jongi dei ki bon bagi kena samla dang tapa de ki reurang ba ki badan ki sap ki phong ma ngila ban ong ba kita ki sap jong kiru ngi dang la banjer ba utu badannya ka sap bantem gitar utu badannya ka sap bantem duitara utu badannya ka sap bantem drum tem ksing bat kum ta ter hinroi kani ka sap ka ba pi don pat la ni ngala ban ong kata ka jing IT jong pi ba pin pen jing mo da ka ban sap hikai ha ka bede bagani jintem ksai le ni ka ham kolong ka ke badang thamai pat kham tam hang ni po jela jungi kain ti am kwa sho ban mon ktin namar ba teng teng dala bon ktin than ru yo kala khlen nei ti ta ka daw to ha ni ka por in sedang no but ngakwa ba fin sim ka benta ka baneng kong do ka bangi julen ka por kata ka long ba fin pen itho yala di segi porlok jongi ki ba pa ni ka program ma to ngin sedang sana fi ba ka baning kong hesha bangan pen itho yala di Mending kong ya nga penpau jeng sungu ublay kumjuk ru banai kulay ki kimi ki pa ki men ki para ki porlog ki parjor ki no hikai ki jonga ki ba ye ki bade nang ni na Martin Luther Christian University but kumjuk ki no hikai ki bade na Wales Imam Catherine but Imam Nia ki belong ki bono senyang sikat de ngi te hadu kani bengi long kum ni but ka kerteng ki jonga kalong ai jing kemen janong but ka shnong ka jonga kadina soyong sa ba ka soyong ka balong main right but hang ni shlong sa umpleng but nga puli kani ka kardan puli ka jonga ni Martin Luther Christian University ya ka master jongka music ka third semester menta but ni tangkat tai ki jing fin itu atrai ya ma ta iba ai jingmen stana de ka kerteng tapi nak kadur roba ikop kemen ni dia takkan sama setengah tu iba ajing kemen tu hari ni kapor ngiok ngau seni I samla pat hari ni kapor manga kertengi balasio dorin tetiang bat kashnong ka jonga kadai na mau shoot ka badan ha mairang jan mairang ti ni shalong asa hanora ti mangaru kumjo hi kum I ajing kemen nga puli ya ka master sa ka music anya ko boleh sibun hari ni kapor ngin pai sini we pat samla ngadi I Bernadine la phena ling dok mau nai ngadi na kasinong mairang mission ngadi ka ju klasi ban jong I ajing kemen bat I balasiu do thank you ta ngila yo sngo I ajing kemen I balasiu dor bat I Bernadine mo ta hari ni kapor ngio sngo se I we pat I samla Keplish bun nga kerteng risaka Nancy perpot te ngasyong sa ha lemkra te ngaru ngadi student ngaru nga pule ha Martin Luther Christian University Music Department third semester MA. Kerteng jonga de livandi batailang karungor tengah ngasa apa nong thamai dum but kumjuk lang ma kumbangi you bakini yu para jongaro ngadi para kelas berkihing ya kuliah ka third semester jong MA music. Tak boleh sibo nam ta kita ki jing pen itho jong pi ma tiga jing kali ka benengkong ka bakwa on bo hapa ding jong yang ka por ka long ba jaj ba pi ade kita ki khana ki bana ka music background ma ti kumno pi poi kwa apa de banang ye ka jing tem ksai te am de ki wei pat ki jing tem kan
pila banyak tu ingi hak ni kapor kendiat bat kumno namar ba kumangala ong mane de gitar gi drum ki dui tara le ni ki te kumno pat dak ni jing tem ksai ka ba khamlong thamai ni ka ba khamlong pher pat hapring jengi Aklish bonam taki jingkili ke jong fe hoi kumba phi la ong mo ba kunu phi poijet ni kani ke jing tam hoi nga kham poi perkhat kata ka di gawai ke peningkong kalong jing tam ke ba shui I tang ha dur la ban ong dei la ni tang ha TV ke bangi I ha bangi pen ya ka bat ha ka nga kan mau ha ke por panganang khamret ke tapo banang sedang bantem ya ka kibot ilong tai jing itu khanai barret ya bat ha ke po sha bangan tam ya ka kibot namar bangi don jing tam ya kibot nadu por pa khamen shwa idi kibot ba khamret bat kani ke jing ko tam jong ya ka kibot ti shwa bangan tam tan war bang dia tat kun kastan ti ngan kan tuai ong bang nga kwa sisa banong kum taus im David ubatam ubarwai na kam ta borong bujong blay but nga ra thrang sisa but adu banganda lesi ngamla ban kot bor kum kiwei ru henry kat kum ibor ijing la jong ai beret bangan la bangan tam kam tam bana ban yoro blay but kum ju ban pensung tanat la mi kiwei ru kipas ngam but kan nong jong ai man sim ru kiwei kan te tar adu kani ke benta ka ba yo bantam ni ka hapru kalong jing kerku yang asimat kalong jing tam ke batmai but kini ka jing tam hapru kam de ka ba yo mo ka ba kam sup ni ka ba manong than ru de sup than ru de ka syubiang ke don kami ka por jongi ti ngai ta kata hitrai dah to suntunat kawai ka bang akwa ban penpa kani ka por kalong ba kumba pila ya thu mo ba ka jing thrang ba ka jing anu jong pi kalong ba pin yaro abat pen krau you blame lama gi jing tem jung put jung pi ti ha ka ba de bar tu ka benta ka ba fi ong ba kani gi jing tem ksai kam da long than ka ba sup ka ba than ha phi yo le si phila tem ti kala suk ken hangi pat ki ba pen ti kala long ba dah tip uki ubakumno ukot ubakumno tai dai ti ka kam long kam la ban pediang ya kata long ngim la ban pediang rai ka ka ba phi pat phila pen I ti nga tharai kan I ko mangala ong ba kan long kata ka jing ai men sim ma to ku ble shibon ba ajing kemen to ni ko por ni yo sngopat ni kong balasiudor ngade I balasiudor tatyang but ya ka hap ni la yo bantem ning kong do kadai ha bakiwan ban I workshop na wheels kadi kahap ba I sobha mam Mel Jones ti I sobha ngi kani kahap ti hadian kato nila aboy kani kahap ban kilawan hikai ki ban wheels hi shani ti kadi ha ban I feb ti nang ta hadian ka bakot cha kato ka workshop nila yo ban ya tem ban spen I khnat khansat ka bangila ya la ai ban tem ha to concert ka balong ha ban I feb hapo Don Bosco Hall, Bosco Youth Center Hall. Di hadian kato ni sedang bat kini classes bat ki lado banai April kan. Teman ka seni balang Imam Catherine Morris Jones isyam kelas ini man ka seni balang online. to khle shibon kong balasiudor kum bangala ong mane mo na bangala mat phang na basdang kani kade jing ai sngo bha jong I we ni ki ngala ban ong itai musician nang ta pade ngam tep shu ya ka yu jong I tangba kadai ka jing ijinga jong I ko mangala ong mane mo na marba kibre jong I kilong kibre kibre spa kita ki sap ki phong henrei ka wai ki dang duna kalong ba ban pen pher pat ken na kita ki sap ki phong mo na lor ba common ki baki ong ne tin pareng ti kamut man pen pher pat ya kita ki jing la ban tem I ice ngobha no daga ni jing tem ksai dai ka hap ti ka long sha ka ka ba ngatharai kum ka school ba hi hangni hapo Martin Luther nang ta pade ki khna ki popule ngatharai pi pidang yadai ki first batch tharai jong kani ka you pidang yadai first batch to kalong ka jing kemen prolog hagani ka por namar ba pi kum mangila tip dai ki don ki wei pat ki slem ai jing hikai mo kum ka Saint Anthony's but ki wei ru ki ba ai ki jing hikai nang ta ki khna hanrai bandon pat ya kani ka hap le ne ka jing tem ksai kalong ka school ba ka banang kong do hang ne po than jungi apo jelaru ka ki ban ai ka jing hikai to ha ka be ba kata ka jing hikai pan aku ban bu ka jing kli pi mo kumno pi hak to ki hi nong hikai ki ba hapo kani ka school ba ki hikai ya kani ni manu ba hikai pi but haru kan no ka simpori pi ba pin nang le ni ban smutho ya kani ka jing tem ksai
kum yang ai mo shimet kalong kum ni ka ni ka jing hikai kum ba ila ong i balasi dor mentan mo ngi sedang kini ki online classes jong i namar ba hang ni hapo jela jing kum pitip bam padan batam ya kan ka hap kum pi ong mene kadang di ka sen bening kong tim padan banang so mangi dang di first batch na pedang ki kasi baro kum ong no ki banak bat kata e kan ka hap te ki ban hikai hi kan ni ngim dan ki no hikai hapo university jing lo hani hapo shlong jing kan tingi dan ka online one-on-one session bit man ka singi balang te everyone is day ting shit don kini ki online classes ka bash tengkan tai we you kena te shim be itai mam Catherine na po Wales shim kelas singi man ka nang man ka Wednesday te na do ubnai June hi marsin dat jet ikin yangi san ngot ban shong ya kini ka online classes na do tu ka singi haduk mentang ngin sa ayu ngin sa ngi shong be kini ka online classes man ka tayo bet tang balong yang ahi shimet apal bedang sedang keta ikan ni ka harp nga kelumar klik namar bang itu itau pi lang empat juta mo kasi banding kong ta sila pritam sa showing ala apa iklat no shawai te kalau kumta ta balon ta la ya per kapola sedang ha ka jing practice ko ka shong ha ko wei ka jing practice ru telada biang ka porong practice la ngila practice la ngita staban practice ngila ba ka don kam la si bang ngila don kamon ngila ba ta haswa bangin pois ki wei pat gi benta jong jing ya keren mo aku ban tip shwaken haswa ba pinyo kta ya kan ni jing tem ksai ka ka jingtem ga ba phi jutam menshwa kidan ki jingtem knyat kan sat ki banga jutam hi kata di ka keyboard ng atem hi dia kan sat nang tada ka trumpet ka di ka we ni ki jingtem ka banga atem but tangum tai kita fil jutam ne kita nga persang ha ngadang persang hiru otak ka sa ong yudai kham sem sistem nama ka dang apa iki ksa ikop kilong ksa kita hidai ti boleh kita tambah long in the process of keyboard pada ka kum bang itam ka keyboard kum tai ka proses ka long ta ha kam dei ka kam long ka gitar ta hang taru la keluar ti perlong nong penom ha ti kalom ta ti namar ba kam dei pi ka keyboard lada pi ong bantem mi ka keyboard pila yo ban kata antu pila tip ki balik ber ki bayong dei ti kan ni pat pim tip don masa bastem om don bastem don masa bat bagri bat balik lom ta ti henry lada ngipet kawan ra syai ka jingkul mar henry kini pat ki kena ki bala syai kai kim don shui ka jing artatin kila anang lepa tingin sko tanat ba kani ka selama jing hikai jong ka Martin Luther kala perkhat jingai but leng ba ka jing rap jong inong hikai ki ba nang teina po Wales kala pen yo jing mentoi shisha yaki ma te ngangai skemba nang ni sya khaman kinang mi shishu kumbala i ongi oi ni ki samla ka ni ka porba kadai ka batch ka benengkong na padang ki khasi la banong makalong sa ka jing so sarong ti ma bandon ki bakum kini na ho ya ma bangitip ngimla balen ni kata ngitip hai india har ki don tamba banong pan nang ni na po jela jong ngiti ngatharai ngai la di dengan ong bangang so sarong pi ban yo banyak keren berpisia kum ni ma ta ngin ya cha kamat jong ka jing keren to ha ni ko porong kwa ban bu ka jing kelipat o ka jing keli kang kwa ban bu kalong ba ngam keli na do menu fis dang tem ya kan ni namar bangatip hi hayang asam do try ka kham sham shtom hi ban yo ya kan ki jing tem ma di hatu kai ka ba penlong ye pi ba pinang e chu ya kan ki jing tem hatu namar ba ting teng kum ki bre ha bangi tem ya kan ka jing tem dei ting ting ni man that no ti ka ka jing sngo jong pi ha ba pi tem ya kan ki jing tem bat ka ka ba penlong ye pi ba pinang kwa shu ban nang ta kan ka porin keli na ikong perbat hakapo banga dang sedang bentam ti mdera hapo banang litbi ti doni taiwei pelok jonga ibadina resha item itaru i ong ba item hap ti to pom padon rahang ni tingaru ngas ngolong curious mau bangan ban kumno katakan jingtem ti hapo baka pabawan i mam nya shania ti ngis dang ken ben item and then ka ba kapen tebet yang i ban penslur ya ladi ben benginang bentam ti kadai ba ngi kwa ken ben pen i ba long sha ka perthe baro bang ngiru ngi skokmen bang yo kum kanikalat bang yo ka kum ngi sangot ngi yo kum kanikalat ngiru ngi kwa ben tebet ilade khanang bang ngiru ngin ngila ben aish ki pat nang ka kat pengi la yu ta khomle shi bon kong korban ha ka bade ka ni ka jingkeli am perong tarai sibat nginyo banyak keren badi we ni ki HOD mo iti nong hikai ba pej badi pa penyai ti ya katan rai jong kani nginyo banyak keren bad pi perlok pinyo ban tip kam banyak asu ta akan ni kapon kwa ban keli saya iba ajing kemen to nakal yang jong pi nga sunat bahaya ka jing ya thu jong pi ma ta nakal yang jong pi pat ka ka jing
snow jong pi bat ka jing lap jong pi shimet mo ha ka bade bat ka ne ka ko mangala bo ka jing kali mane ye kong perbon ka e ka jing lap jing shem jong pi ko ba pelong susu pi ba pinang yai yap beat la ne ba pinang yai haktin pareng ki ong fall in love ma te kulish bun biang sai sian kata ke jing kali ko jong pe hoi kom ba pe la ong ma kata ke jing snow ko jong ni ba da ke jing snow ko jong ka long ke jing tam ba da ke jing i ko jong ka long ru ko we ke jing tam ka ba kring ji sha du kata kata kalong ke jing tam ka ba haktin nong we me ko ju ong kalong pleasant te ke skor ko jong ni Pada biar semua begitam kiway, kitam gini ke parlok ke jangan ngasngap na jangai, habang along tension ru, angas ngo kalong kuat dah kita kising i berokat, te kadi kata he kiway mo kan ilek sih kising i ke jangan, kan nyarap sih kadi ke bedi terapi mo, kitin pareng gitu kising i mo, te imat kan nyarap sih sah, yo ilek sih don apa deng kinu ru mo. Ka kibadan pedeng ki balong stres ki jemut ji perkat ki jongki lesi ki don kam ya bakin ku asngap ila semo ya kini ka hab instrument te kan long jing bentoi sikat de ken lada ngiru ki banang ya bentam kat ni menta te ngin nang trish tom ju sho but ba ngin penyu asngau lah mi kiwe but let's say kata jing penyu asngau kan dalong sisa kata ka kubor but kan dalong sisa kata ka ba kalong sa kum gadawai mo ong tin kasih gadawai ka ban aban pen kuat le mi kiwe beda ki balong stress sing jing jing perkat ka jong ki but nomor ba kani jing tam kumba ong I bala bat kiwe parlok ka jong ba kini jing tam nadu meneka kadi jing tam ka ba khampla but jing tam ka ba ong biang meneka rukam jam ndai tamba kadon kami kapor ko jung iban pelut te ndai kanun ko jung tam habang ngi haban le ban specialize ne ban ngin ban pentebet ya kata jung tam kadon kami ngi ya ka bangin tristom bat kedi limba kata jing tristom ko jung kala ban pen sngu bang bat kata ka feel lani kata jing sngu ko jung ban apo kedi ga ba kumnu ban penwan sikiwe kumnu ban pensku tenat le mi kiwe mdi tang ban pensku tenat le di don ting jing tem la subang blat tem le di tang bagi we kem su tenat nei te henry kadon kani jing tem kalong tang shu ai kring gum turu si sentan last mo bang lupa borokin la kamu sisien tan bala bat kiksai ngara mul ka jong mo kata ka tune ba tune ni kiksai henry kila tune lupa kata kerukom bikin bet kiksai happy day buat kata ke tuning ibro kan te season panahap nomor ki hakati ka hap kidon kita ki lever ikiba kita ki panahap ban panahap iti note po idan hinte ban pen flat ban long natural ban long sharp pe ite ni harap ban pen change ki tuning pi ka ban tem no e flat no d no a no g bat kum ta ter bat kede hakata henry ban shuong ban ai kring kum tu ten dala da pen bet ki lever barok kan ti komot ki long jing pen bet sai di ni lang lapan baik kita jipan baik saya kat kemgejing don kam jong tahu ton di lani kita ka uki jong katai ti kemut kan sultanat ikis kor kusingi tamam di tam kata ngi hab don kam ru ban tune kan tong is sultanat mo ba ajing kemen to kawai ka bang aku ban keliha ni ka por kolong ba ngitim ba yakani la ais ngobha de iwei ni ki nong hikai nang te na po wheels ma ti menu pi kum ka school ba pila yo yakani ka jing tem ksai la ni ka tiar tem ngi mala ban ong kat kum ka jing ket mau jung pi mo yo le se namar ba pidang dei kita ki batch ki ben kong te ngatharai yo pi adon benta mo ma ka jingwan ra ka hap te nga snow ka proses ka yan do hisnem arja ka khandai tambalong kalong ka bajanjar ko ta ma pitip lawan ra kitiar na pharing sa india kalong gumno da pa india ka bun ka proses banyat te tambah hapo university hi kawan ka hap dimension snem Rajar macam senam. Te ngai I kesian ke banding kong perbang ayo I ya kan dikahar macam senam kadi hapor bangi long convocation 15 convocation jang ka university tiki expose hang tu hajong kesian ke banding kong ngai I long in real kan tengah paji I te nadi nang tu pedek adon bit sapok bat ki
babat biha po university be po min campus be dalam hadian pada kin ki ong ban rak shani siapa you ka campus jungi kin shani siapa martin hapo department jungi ting di nak kata-kata bagi wan rak maki hapo department jungi bangi rin sayo kan kalat mo ti naduk bakawan ka ha pada komtat ki kajing arrange kadon kajing akran kadon ba ka music school nanti na po Wales kan ai jingerap yangi komtangi don kan connection mo terkadang sayo ruban ban dan kini online classes ber kita kino hikai na po Wales ro dai nak kata komtai haka bade ngakwa ban skawai pa kajing kelima haka tu nakaliang ginong hikai ki panang tena pa Wales na ka music school kila don biang kata kajing perkat ban namar bakong mingila tip baka mentaki dang ay tang kawai dei dia tu kin ay biang skawai lan ya lai teli ni dang bon dim no kata ting la tema tanpa di kajing kerku juble dak beli te kajing kerku tingin sayo bi kata ting namar ba kalong kumtati kani ka kamlong pen ko mangala ong mane dei ka kamlong pen ni ki wai pat ki instrument ma tinga tharai ba ling ba kajing ui jingai jong kiti kinong hikai panang te pan ba lada ki khna ki don ni kita ki interest mo maki kwa ban penjana ban tebe jela di tengah tharai kan don bihi kalat garanti mo to kawai nga kwa ban bu skoi par gajing kali kalong ba hatu ya kani ka jingtem ksai mo pi ya tembet kumni shikin hone pi dalik tem maroi ni ya kaba mentati ngilang tembet maroi namar bangi dan tangkawai ka jingtem te let's say hadian habut tingila ban ya combine lang kum si para batch te shubul ada yo bon terli te penyatam baro dengan ni jingtem ksai ni lamar bal asoi ha banyak penmi mo la kajang ti instrument dai ti ba ajing kemen fi kan tem dekai ta ha video kita jing kelima kuma ong Bernadine parlok jaka but dah video kita ka mentah bakadan takawai tele si yo kin sapoi biang anela ne sound san yo kan biang jor ba yang idai te henry ladai tem le si ngila ba ni tem ngini pia ko baju ruai ding jing ruai mdi berwai tang si sorbe ruai kan unu sor soprano alto artli tenor artli le si ngini pia ka da karukom mangin si yo ban pan smu tanat shushu dai ke jing ruai ke jong kum jo ke jing tem ro ngini le ka takador but sakawai pat karukom hakaba yede bat ke jing tem I parlok jangan Bernadine hakawi ke concert keba ila adap kini benai perang you kan idap kini ke jeli ki kriang ke concert keba organize kini ke department jangan music kan Bernadine parlok jangan tem daga tiga hap kan fuse lani penyakhlek lang begini jing tem kasih ni tem gedui tara ke sing ke bom ke drum sungi penon kam ke hap ni penon kam kalalong sisa ke jing kring ki pat ba boro ki ke tu jing tem but kalalong sisa jing kerku kan habi de untuk kaba kala ben kapen kan shot let me sim jong i dai bangino da kum tak hap kala ben thap tinga kan mau sakawiru ke por bingi don itu ke workshop haka final jang tu ke workshop imam pendon very small concert kan but haka tak small concert HD Dr. Meban jong i kan ti tem do ke tara but ngatem dekat sing but livandi item ke bom but pidai item kinshau imam niya item dah kata item nang dah kata jing roi kat nu jing sultanat kan te nganget banang ni kamat nginang kham yo shu kalat ban kham sultanat shu kan tong kit bok riang ma namar ba kumbakila ai ya kani ka jing senyang la ni kata ka jing ais ngobha kaba ngala badong hangasimet ngasong bakal dong ko we ni jing ais ngobha kaba kabalong koridor do kata-kata tamo kalong ka weni ki jing ais ngobha ka paper ba ti nga tharai bat ha ju ko por nga kit bok kit riang ru ya ka school ba hi hang ne po Martin Luther ba kanang la shu ban penmi ya ki khana ki ba kum phi namar phi phila long kita ki nuksa mo ya ki ba nangwan ti nga tharai bat nga kit bok ru ha ju ko por ba ki bril ki bana shashiliang ila ban ong mo shashiliang duriao kini ijinga ya ki prejongi hang ne po jela bat kin kineri ki la jingerap to sekawe nga kwa ban kaliam kalong ba hadin ba pila syahi kai ma hakani ka jingtem ksai ti kum ka school lani kum kani ka slem puli ka badan hang ni pila ya selala ni pila ya perkat ban penmi ijing ruani hatu kila don ni ki jing ruai kiba ngila ban ong kita ki instrumental ni kila don lepa ni de ki jing ruai kiba pia penbi toh kong bala
Kat haduk mentang yang padan ki jingrai ni ki bangi penmi naka naka department bangi tem naka ni kahap handrai ki dan kini konsert kemba la ong ai jingkemen kadan hadian bangi ladap kata ke workshop tingi dan kani ka konsert mah hapok dan Bosco youth center tingi la pelong ka konsert ka berit hantu tingi tem barok nangi yo kalat bangin shupen i mo kat no ngila yo jing mentoy ngila yo kata bai la hikai mo i imam nia devis yangi tingi la shupen i khandiat ka kat no bangila progress te hadian katu ngila yo ban Bernadine ru ila yo ban tem sisian ha konsert hajali ki kriang te nang ta i ajing kemen ru ila tem ha convocation badang shudap 16 convocation te tang kita hi kidai ki ba ngila tem shabar ken naka long ki bangi haki stage kom tu ti Henry but haki hakaliang ki jingrai ki bangi penmi naka department te tharai ka long say pet hadian long ta kadai ma tak mancu kini ketin IP kini ta men hakani ruhid hapo sok yang ma perbedaan kini ka youth week i ajing kemen i long i layo kala ban ra ka hapo i mani presbyterian sok yang tiam untuk ko por badai ka youth week untuk kasi tong isu komentar ti ba ajing kemen tin on no ma stunan to kalong kumta ti wala da pila sya pentebet na sya hikai hagini ki ayuru hendrai pilaj bansam nya ka khubor jong ka jing kemen lemba ki jing ruai laki long shaki ying mani laki long shaki rinsan ki bahaki no gini ki bentaru kani ka long ka dawai ba ka mapi ong mani ba jing kemen mo ka dawai ba ka bala ban ai ka ta ka jing pen kia bat ka jing kot ha ka ta ka met jong ubri bat kham tam ya ka jing muju berkhat namar ka jing ruai haba ubri ustam muju berkhat bat ngola shu ban ai lada sengap dah kejing ruai ka ai ka tu kejing pentanda kejing berkat dai ka ai ka tu kejing long jai ma tinga tharai ban akit bok ru ba kum gini ki kam gi ba phi le kan long sha kata kejing kersiu ti ai ki ba bon ru namar ba banga ong kumta ngatip ya kani am ngala juban ka por bat ngatip ru ba ki ba paj gini ki video la ki long ki kena ki samla ki rang ba bat ki temen ki kroru kin ai kata kejing kersan ya phi ba pinang ya chakmat ba pinang kiu ba nang poi sha clear jong kita kilo ma to sakawai par kejing kelinga ko ban ong ba kumba iba ajing kemen hajing sisham ngani thu ye phi hakabade bat kani kejing poi jong i hang ni hapo ka school ba jong ka Martin Luther ka deleng ba wei perlok ba to perlok ude ba tre hang ni hi ba ba hikai hang ni hi ti to perlok deu doktor mah mentau la ayo ya ka kerdan doktor dai doktor zaman edi tong per mah la dai ti to lei ude perlok ubangi ngijuya long nong kumdo ngijuya teks ngijuya ya kendo teng ru mah ti deleng ba ka jing ajing mut jongu dalam bagajing ai jumut jong doktor zaman ba ngasapoi banyak keren bat pi hang ni bat habang apet iki video jong pi kham tam ka ba pi ong ka 16 convocation day hang tu ke ngasapoi ken ma bat ngasapoi kwa ong ba pleng kani ke jing tem kalong ke jing tem ka ba pher ba ti ngan poi biang si ba ajing kemen namar ba pi tem pi tu ko pore hap haka por ba fi yang hatu kurun sana namar ba ada ka jing long ka jing bun bre ka long ka ba hado tata tamo ti hatu pi sngo khonyo pi sngo ting pi sngo nervous ni kumno hai bini bat kata kuma filapan kama itai doktor zaman kule shiboni doktor zaman do mo pa ila delem baka ka jing yalam gujong ile se ke jing share lang gujong i haki social media haki Facebook but Instagram kum tar but kala pois du ka jong pi kan ke ba skor ke jong pi but ke jong i ke jong pi ling bagi mobile phone ke jong pi tar te ho kuma pila kali ni ka bangatam ka 16 convocation jong ka MLCU University te ka hakabaning kong nomor ba isha bangin tam kandong keniat mo ba patai keniat i hakatu kadan kari hasil ke ba shwa bangin le te ngadon ni jing do jing kerman ke jing red men sim ke jing diau kamen sim ke jonga nomor ba i paru idon pleng ke jing pang jing stam i thi hospital te ngajau mat sisa nomor ba la de sekapali ke jonga ke bangan yo ke ban yeng hang tai ba la de tang kari hasil ru nomor ba kari hasil ke de ke kham don kam te ka kapen khia she ke jumut ke jung parkhat ke jonga malong no sisa ka ta men sim ke jonga te henry
ubleh yarap kan tiba dah tu kesengi kan poi aku tu kesengi kan ke final deh hoi ke papi ong ki brio si shaki la yabon ngan pe jurong kamar kelaking ke jimur jumper khat kam long long nu te andre kata ke bang don kami ngi hi ka kalong abangi nga di konkestan ru but kabaning kong hi kalong kong message kam nam taki wei ru baladang ngimlong confident ka tinong wei dan ngimlong so scam ha bangin tam ngin pa shu ble hi jing doi ble hi unsa un yarap kenya ka ba bangin tam kana ba tu ka jing deliver gi jongi lan ki jing gi jongi ka ta ki jing tam gi jing pot gi jongi ka long ji shate ka ba like ka tin paring mo ki jong if you put God first tiga dia tahi ka bang ibu saya boleh kemat bat kata ka pelong ho ya kita jing ting jing knyu idan ba ye ka men sembrio ka mo julang bat ka jing klut mo ha ka tu ka por ka jing long jong ka tu ka concert ka tu singilan ka tu convocation hang tu kan ka klut ru ka jing klut ka don ka jor nomor badai digi tigi laj sao tiga klut ka klut ka jing Alam masa gitar ya? lalu saya gitar ti kat bang nang tamang tu ti Henry kum tha kum bang la ong ipi ba tadi ibu syah jing dua itu boleh yarap hi mau kijing persang kejongi bat kijing practice kejongi kijing pelut por kejongi bat kemjo ikini ke perlok kejong aru ikini ki concert ki mensadan let's say kin so yo ik bani shi mentai kin senang long si syuk kijing shai nam ta ki wei ke ba ling ba kani kijing tam kan long si sha kijing kurku Tong aku aban keli ya ikong balasiudor pat ni kapor. Kat kum kijing ken mau jong pi hatu pila juyo ni em ban ya sim bentah ka ban tem ni kijing tem kesai ni kala kan sadon ni kata kala ni pi ka iga bentah ka ba pi ken mau la da pila juyo bentah bentem. Kabang kan mau kabang mangangayo bantem kadai tang ha ka concert ba penlong hapor ba kidang dan kitu kinong hikai na wheels ru shania. Tang kata nong yang kiri-kiri kila etam. Toh ikong Bernadine pat mo. Hai mangati ngalayo tem ha ka tu ka concert ka bai I think men ila ong ha jong ka bala pen le da ka ni ka department of music jong yi ha ka tu ka concert ni ngalayo bantem. Tang hang. Dah Mengaruh haga konsert ba day hak benai feb tiki wan kita kina hikai tiki tehas kopor hi te tengah shushim video sela de nga post Instagram te long tang ben pen i ki bri hawa de long kum tam ki di akum no ki ong ki so tenat ba kum kani kalat ba phiyo mo tai jing sha ko por nga shong ka workshop dai tika jing practice jang ka lang kum tai ka bang ong ye pi menema ka shong ka practice ban dum la ru tian dia to ka por sau sngi san sing ngam la te ban yo kem ban te ha to ka por ka pat tem re ti hadi nang ni sakmat tengah tika na be kan sadon ka benta yang ngaru ban siap tem gi wen gi concert tong ikermen mo ba wada da fimio ban tem ha ka sin ka ban kong thrai ha ka sin ka ba ka ban wan ni la ban ong kan kham long internet shu ma to kajingkeli ke bang aku ban bu hang ni pada am kalong ko ni kajingkeli ke ba ngikum ki brio teng teng ni ha panyaling ba but kata kajingkeli ke dei halor kajing kershan mo ha ka bede bar kajing ji jong pi ban pen janai la ne ban tebet ye ni kajing tem dei na kalian ki bayi ngasem ki ai kajing kershan ye pi ni ki da ai jing mut ban ong kun tem na da khoi se un ga to bam i long kum ta te yong im kot bor ban the yong im yu ha to ki don ki bakum kita ki la rakim dei ni ki ba haying hasem rule ni yo le si ki dei ni ki parlok parjor ki paramarjan marpa long kum ta ki shai don ki bakum kita ki chai jingken tho ngi la ban ong ba ni men tem ka ton le yu le ka to long ta te namangi kum ki bre teng teng shai don ki ki bangi ong ba ngi yele ban so ye ki negative thoughts in their minds te ka long kum ta ti ha tu ha ka jing jong pi kum kita ki kena samla pila jumat ye ki bakum kita kum kata tina do bang kata ka half te ni jing shala do bersedang ke music hing pat judon kum kita ke long neki na do ni yang semne ki berlok para jorne Hendiki ai men siam ke kata perbanga ya tu ki bukan sedang ke workshop bangan sa shong ba penyat long bang i shong ka workshop bawan na wheels ru ki ai men siam yang long bang ya tu ki ban sedang online classes ai kum tu long ki ai men siam yang kim jup ndok jekerman ni tang dai ngate cakap tharai iba aji kimen kong balasiudor yang ngaru kum takam ju mo kata kalian sungu shikade ki ya i mai nantai ki bahayang ki men ki janga ki bahayang janga ru baro
Namar mendai mo tang ya ka hap Henry ha kaliang jong ka music ru. Ti namar ha ka por banding kong do bang decide bangan puli music. Ti kiba buon bha kiba long ki comments mo bang yo na ki ki parlok changi ki long ba. Kidan kiba hayang jong ki pa ong ba ka music kanam penyo ajai pi pemla penla le you mo da puli music shia pilot tem become to te kidan ro had bala apai hado pod ba oh kini nong tem pai haka di ka ba me bakot mo Kata phi kata. ha te Henry manga ki bahiyang hasam janga pada kilong ki kershan bahagian kilong supportive bah te hadu ba hadu da ong ba dan kanika workshop jang ka hap ro ki ong bat ke ka ba phikwa bat ke ka ba manga hinga kwa kitep pangan tristam te makiro kim dan ek balong persya kan te ki kershan ba ek ka ba nga banga kwa banga banle Henry ke bero ka ba ngale ka ngadi ba hap banle ba Kau boleh shibon kong pala sudor ban halor ko to kajing keren jung pi dai kani kalong kajing kentu nam tagi perlu ki bapak ikani ke video tungin nyele ban pendu ya to kajing long ban don ya to ka mensem ka basneu ban perkat ya giwei ti pitip ya kajing long ka basneu ladang ikren ko bai kong pala sudor kani ka por ba lada ya ka music ni iben leng ni kentron mo ba bun ginong tem ginong ruai kisukut kisulap me tang hagadi kabam kimpoi kimla banyarap lani kimla ban kiu ya ban yo ya kata kamai ka kaji ti nga ko ban kentu hagani kapor kalong ba tongin nyele kum ki para nongrwa ki para nong tem lani wat ki breru ki bapet lani ki basngap ki jing ruai tongin nyele ban pendu yo kata jing long khotnyo men sim ti bangin iben ya kata ka music bangin ong ba ka music kamla banyarap yang iban kersan ya kalawai mo ti Henry bangin perkat ken ba balai nginwat ita idau balai ngimla ban ai kata ka jing kersan ya ki fellow musician mo ka baki ong Henry yala diru namar balai mga keren ya kani am namar ba ngala juyo sngoy ya kani kibri ki ong ba pinyo katno pinyo aba filik tem hatu pila banyarap kersana kayeng kasam jumpi wat ki kam sarkar tap kini kitai Henry ki babon pat ki kimi ki pa ki ngop ha ki bakum ki jing ong ken tika jing kentu kalong ba ya ki kimi ki pa bahaba pi bagi kun gi jong pi kidon ya kasap ka phong bat kani kala long gunuksa namdon kam shoban batai haba ki kun jong pi kidon ya kata ka interest ka jing skutan ka bakin pule ni ke baki kwa ban le ka jing ketu ka long ba sngo ba da ngap ru yaki namar haba ki jit ya kono ka benta ka baki kwa ban pule ngam tharai bakin jit da kata ka mensim ban ong ban i no tang steng por kini ki samla hakani ka por ki bapi baki shong lang me ki don ni kata ka jing i jingai tengang it scam balong ba kani ka jing kentu hakani ka por kan long ru hakaju ka por kata ka jing penthama ya kata ka jing perkhat jong pi ba mdai ban iben lani mdai ban yuroj ya kata ka hok jong kita ki nong ruai nong tem nong put ma to hakabade ba kata ma kwa ban bo skoi par ka jing keli ba kaipat ka ba penong ipi wat happening kita ki barok ki ba pipi la yo mat mo ki bri la kren ipi ani ki nong kumno ki lak phujat ma ki ba kintho ki ba kren da kumni kumtai kaipat ka ba penong ipi ba pinam i pat ya kani hashtag lani pinya ba shakmat to ni sedang ni ba kani ko por tak boleh shibon yang men shua parba shua bangan ya kanika graduation janga mo tela dan hi na hi ba hin janga hi ba o nga bali bandit music ba kalong kumta kalong kumjo tamba kawe kadi ka jinglong janga hi bangam jupen snoi ki la kiran sni ki wite la da ngaso ba ya kata kam ya ham ba ngaso ba ka ki bangan le bangan num le sni ngam ju ngap hiren kalong kumta te kawe ka ba penong yang ngabang ya chaprang kadi kawai ngas ngap bitang ka jingkren jo ime ipa bat ki men ki para jonga lada maki ki ong bakabiang kamut yang agak biang ngam don kam shop ban ngap ki wei pate tibat ngatip ba daka jingya jonga saprang ngatip bakan sapan kemen yang ngahi si mat bat ya ibayang basam jonga ki wei ru demar ka jingla ba jonga sha ningkong
Ladang apen i kiwi ba kani ka bangale ka babha barakhot kin sangit ba ka babha andre ladang mangahi ngapen i bakas neo ti barakhot kin sa ong bakas neo kim la kinum shu ong ra kom to la kim yu i ki so mo jang ki khun la jang bagi ba kami la ka bahan ni kasni kim la ban shu ong kom to andre ki andre da maki pada ki shania yang ngarong shania ki ngele ba lo ngarong le ba kan kalau kom ta Te mengaruh lah Syam hibon ki jing long namar ba mangari ningkong do musician na yang te tang ba ipa ipen biang bet kat ba long ladanga ong kwa ban nang bentem ban iu ipen biang ba iu nalor di imda tip syapang kini tang ba ikwa ba yang ba ipen slor ba yang ban nang ban iu tang ba ki boni ki brio ki bla akran ong i pi pin yo ja pin yo iu na kum tama tang ba ngai la di ngala so thu hi la di bangala hi ti tangkata hi kong pe ni din Naka jing de chonga te ningkong do ngam ba ngala jan drop shwa bangan join ni kam. Of la jen e steng. Jin e no namon bang so bangam la shu an ma kaweru bang kamtam ka longga financial ru ka kamdam hi te jing sanga kwa ban pule lai ban focus e ka church music tang bang nim dan hi yang ni shilong ru ngakwa ban li shabat tang ba nim la hi na yeng ru te haga jing de kata pat long email ai ken yong ben pila ban ben te hapo mat ru join te pin sapet adien ken te klong ka jing support jing email ru ka jing men ru jang ai bala ban somo la ila ben i ben yang ban ba pinyat be syakmat la da kinu ki kran ru nai pensya ken ki tangki dai isko tenat hang ni ko por ngi osngo sana i kong Palacio d'Or ma yang pada ki dan himo kem kita ki ceng kendo ba dan baong yang pile music penyo you te dan ru menshwa bangamut banjain masters hani ki ong ba ta ka music pimut ban le kem no first of all you're not Taylor Swift ki ong yam ta to live off music te harian kata ngala susi mo ngarong perkat shani yo kebaong maki kadai shisha ne I have to be realistic mo te ban perkat shisha ban sustain ya lajang mo hadian habut ban le kamno te hendrai nga shang thoi kamien perkat nya tangan le kamno mo te hendrai nga kren ye imei nga kren ki bahayeng janga te hata ka por ki nga realize long ba dangal le ke makana ru kibun ba mo ba ong ba kini kinong rak shelet tem mem tu haki cafe ke te kato ka practice ke jong ki bar khat shulet hantu dala de biot pisan hantu la ya ba mi hantu kamot alut te hendrai ka shang ha ka jing tre stam ka jong ite kat bangin nang tre stam te ki projects rong inang yo dari ba kitu bajai tu ba shu ong le music bang skau tenat te long ka pher mo kata le music ba shu skau tenat ba shu quality tem te le tem ru kom to biang mo hendrai pita le shisha music ban yo ja mo te pila tre stam pila ailet sa ka por jong phiru ba khat am tharai ra ban yam ja kan te long ti mei in bat ki bahayeng jang aro ba khat ki om bala dari ba nga le bahai te long ka biang bet kan ti katai ngap yaki bat mangarung persang ban ai ka bahatam ka ba katahi ka sap ka ba oblay ai hangi ngide ban penjanai hadu pangindala ban la ban give back kan ya ka society iro bara khat darling packaging hikai ni ada ya ko boleh shivun kong pala to hang ni ko por last but not least ni ba ai jing keben ta kum ko jing ong ke bisu ong lor boro la bantam te henry ban ong ban shim ya kani senjam ban puli ban pendap ika degree ika BA lene bat ka master bat kum ta terhadu ban poi kani ke doctorate ke kerdan PhD kerdan doktor kam de besok kedan kam ke jing Aisha meningkong ika bangi haban Aisha bangi haban tristom ku gi jing puli la ban ong ba ki jing puli ki kamboni ka kot mo ka science don ki practical te henry ha ka music practically ru don kam ha ka bedi ka ken ka dia ru don kam man haban ken na dong na do ka nong tang ka na do ka
jimut jing perkat ke jungi ru habangi perkat bagabai debat ke music ka ba tho ni ka ba le mru ke jing ruai ru ka don kam ru ke jimut jing perkat ke jungi ke feeling ke jungi ke jing snow nadong don kam no di kita baro ti hoi wada pedang kita ki baro ke sing ya lenti ki jing kan tho ki bon kila ada di balong ketenong way yang positif negatif ni giba bahan ni giba penkiu yang ila ni giba pentan arsut ni giba tan telai yang sedian kidon mai kita tambah kumbo ong mentan sepang bekadon kami ngi bengin long giba yaisha but kidon kami ngi bengin long giba tristom ya ke ba kenang bengila ban kiu stai ladang ngi kham tristom dan ngaban si yosok te but sakwe kalong ngakan mau idon ni parlok jangan yong kumaji tu lo bro ma ti yong bayangai yong ba pin yo you play music mai kejuk jingli kami kini pin yo you pin play music halas te kumta ko bay syam dot kini bro te Henry ngakan mau si beri parlok jangan itaru ibaju etam berengkat bat nga ai keleng kan te itai parlok ngai ong pila daki keli ong kum ni ting la long bekeran khor pelan te ong ni la ki ke ong pi beli tem stai so bio num no ne pin li nyoi en ti ong nu ong ba ho ngi ha ban tem ha jrong stage but pi ha ban pe napo ti ke pi ha ban long audience ngi ha ban long performers bot ke di kata ti kan long kam de ban pen kan tho inu re nu mo kata jing keren ne ho ti Henry kan long tang jing ai men sim la mi ki bai bangin nam di ban ret men sim bangin nam di ban long kho nyo no ke jongi yim di ban kwet namar bon ma ki ba let ye ka music panang let khlu ka jing kan shot te ka ba ka di ban le kata ki bri ki babon ki kwa ban len music so ba kasuk ba mas puli te jeling la di ban nang no ban tam kam de ka sim me ka por ka jong ki ban pelut bat bor pelut bat pisah pelut nadong borok khai te namar kata ka don kami ngiru bangin long ki jing sai lam nam ta ki wei kan ki wei ken yu i lam ini kan aku boleh si bon ba ajing kemen kadai ka ba fi ong ma ko wei ko ma kwa ban ha ka ni ka por ka long ba kom ba ikong balas yudori la ong ka ba kata ka jing yo ma like income tin pareng ki ong Henry gini ben kan mau pat ba nakasiting ka la dangi pelang bai kamut kan sapoi shispa asha ka shipo shispa shihajar shpo hajar ter shijao ka long ka duriao ka khatin ka ong ma kamun batang bangi long gitu ki musician kamut bangi nemyo ya kata ka source of income la ne kata ka jingyo ha ka jingim Henry kombo ong ikong balas yudor ba lada pialehi mantrishtom pida shong pida tho pida penwandur uso undan mo ti kajingya keren hangli kalong sisa kajingya keren ka bada smotenat prolong bar kalong ro kajingya keren ka ba syai namar bagini gidi khna na po ka music department barabor hi ngatharai bu ni kajingya keren play asngo be chapang music ti ngatharai kani kan pen perkhat thmai ken jepi ba pleng ngim dai ban perkhat ngim dai ban non ti jingmut jing perkhat iba lengkot nam tangi musician Henry ngin dai ban yar ngin dai ban perkhat jengai ba makir ki don la ka jong ka benta ka bakin le ka jingim ma to aswa ngin pois ka bukon namar ba kapor lang ya ngasmo ba kata ka jing kren ka lang subang shu to khendiat khonsot nga kwa ba phin ai khendiat i jing kentu kan pham ni te i kentin I mean same mo kiba pipi la man pasat segi porok jong kiba pe mat kham tam naga benta ki khna samla ki badang ke ka ka baki kim phai yo le se ki kwa ban bot ye ka ni ka ju kalenti ki ba pipi ya ban pentben la ni ban sha hi kai ha ka ba de ba ka ni ka jingtem ksai ne ka ha ta ngin sedang ni ba ai jing keben ta kan dia ikentin I'm mensem ngi ke mau ka tin ka bible ka ong ba la da pidon tang shi talent pidon kam hok ka kanong ar ti di namar ta kedi tang tai ka message nam ta ki weiru habanginang bantem tang wi jing temru balla da pitri shitom shisha pi am badurut do yap shisha bad katai kan sepelong ba pinang kwatem sa wi jing tem kedi ka jing kio mo tang katai ngai kanong ka message nam ta ki weiru pangindan ki ka ta jo ka mensiam Kulai shibon ka jing ai men sem ka basai na iba ai jing kemen ha ka por ida ai sha ka jing ai sem ka jing kemen to ni kong balas yudor mangaru nga kwa ban ong kumta na banta barokhat ki ba kwa ban
nang ki jing tem jing put la ne la kalong ha ka music la ne ha kanu kasap ka bakidan mo te ba kin ya be chman ba kin ha ke aka ro ka ba kile ki ha ban tresh tam but don't give up ma tresh tam but don't give up te ka kasap ka ba ublay ula ayangi kin multiply kata ba kata kasap ka jangi ba ublay ay kan ngin long ru ka jing ker khuna ka banta ki we nakalian jonga nga long kaju hi kan te tang balong ladangi kwa ban bangin berziu ya kanu kanuru longi di ban long trishitam an bangin pen iru ya kata kajing trishitam long siki wairu te tangkawe hiru te long kwa ban pen ya kiwe ki ba sngap ikani te banum sngap than ki bakran ki brewe te pen tepet pen I ba piru pilahi ben you te nga helade nga don be keto ka jing ka word ba mat means make a difference mat so te tangkatahi make a difference mad ma ta hakani ko force na pi nga pada ke ika bang mga ngadon but nga snow ban ong ya kiwe ki para samlaro kadi ba lada pilek kanu kam wanum pen sangya na siteng pora ni don't give up kiwe on kini para zongar kata nanta de ko bede pidi ban lada pitip ke ika pilek ya seprang but menai pen sangap thani ka jingkran jigi brio ko bai ong I risakai parlong ono pen sangap thani ka jing jigi pitip ba kani kadi ban le dan menjur bet imi pa bet ki bahin wasam bet pitip bedi ban le ya di seprang on sangya siteng por tang katai inga badan balada ngile bahai ke ika ba ngile ru ka ngimnum we will not run after success ngimnum be hadin jong ka jing ayute jing success mo hendak success kan sawan hadin jing ladang itrish tom tolong ta kuble shibon ngam ta kitu ki kentin ke ba pipila pasat ki kentin ai men sem pitem udon we orang ba samla orang ba ko ba ongenga haba pile kanu ka kam dai wajubu shwara ka pisah kaman piham ne me kata wajubu ka pisah kaman nama lada pitre ka kam dai lada pitre ba ka pisah kan wan bon nadin bad lada pi penjanai lada pinang la syu bantri ba teng pin perkat kani kalabun kapisa namar balai kan wan kat kum gajing tre jung pi ngaras ngo yo men se manduk kata-kata ba ngaras ngo ba kata ka jing kren jing ti samlarang ba em hadu menta kadang ketik bet bat kadang penong bet yanga bangan bu syada kakam ngan penjana syada kakam bat ngai skam bat nga kitbok kit yang ruba hiru pindon ya kata ka jog jing ngo bahaba pile ya kan kakam pindah penjana iswa bapa pinembu dekat pisah berkini kalau keju haka kini kalau haka juga por kejeng kentu ya ki perasam labat ki brero di bapa ini ke video bahwa bangile ekono kam ngim deban bu suar ka pisah kamat namar ka pisah ka ba penjat bar ka pisah ka ba penbah ki ong dai ti perlong lembaga ni kejeng ya keren haka ni ka por ngila pois ka bakut bat ngam kwa ban supenkut tangkum tu namar balai ba balai ngakwa hi ban pen I shapi ka ka bagini ki samla jongi ki don ban pen I la ne ban ya sambat pi leng bagani ka jingtem ksai hagani ka por tongan ailat e pi ba fin pej bat hagani ka por ailat choi nga bagan pen kut ya ka jing akren jongi hagani ka por bat kum ba biju kershan bat kum nga jung tui pi ka por magini kershan bat bagin pen keu ye ki jong la jong ngathara ye ki prasamla ki ba hapo gani ka slema jing kai jong ka Martin Luther Christian University ru pin aya ka jing ai men semeki bat ban pin nang ya kershan shu ki ha pa ka bede ba ni jing tem ksai ka baki kila shahi kai bat sha pentebet bat ka wai nga kwa ban kentu ye piru ba hadin ma pila ada ban shahi kai napo ka ni ka school ba kerpat e pi ba pen singowa wa nyar sam ya ka ni ka sap ka phong gini ki jing hi kai ba pi pila yo shiki breu jongi kanam ba ka jela jongi kan nang long shu ka jela ka bari spa ma te porlog ngila poi ska bakut jong ka jing akran ka por nga ai ka por ka bakor jong pi bat tat hado bangina syambyang hakawai pat ka program jong ki sao em ki por khublai shibon ye pi baro
Ti perlu mentapat minyak banyak keren. But ikli do jong ke Department of Music hang ni apa ke school ba Martin Luther Christian University. But ini ide Dr. Meban. Ti ba Meban hang ni ke por ngak ban bu ke jingkli apa yang jongi hang ni ke por mo. Ba pila banyak tu kendiat pila banyak tu company ah ka bede bad kani ka jing tem ksai like menu la sedang but kumno pipoi kumno kani ka jing tem ksai ka poi hang ni hapo school ba jong ka Martin Luther kan diat na chui thu kan diat habai bede bad kani ka hap idoni we nong tem hap hapo na po wheels itai balong famous habis apa wheels ila tem hibabun kiran san ki bahaya apa wheels ti hakir ta ki ba ila temen ma ta por ia kendo yo we artist bada wheels hiuta udah basi ile gini ki painting lu le nang ta ki don ki fabric tu kunja fabric artist ki berkhain tu kan ti ule kita ki artwork jong ki belong related bat kan ni ka rikhasi ki jong ni ti ila internet palat dia kata ti item ya ka hap kali ni ka hap ko mai ai ro ti ha kata ka jing tem jong i yong ba ngakwa ban donate ya kan ni ka hap syari khasi ti imtip lan kan poi chanu hanu kan poi rum tip ma ka jing thu jong i kolong ba ikwa ban ai so bahaya ya kan ni hab syari khasi ti imat kata kajing ya keren kala slam kata kajing keren ban wara kan ni hab ban donate syari khasi ri imat kam mia kendo tagi ki beri ki ba ya dei bat kata phang kan ti hadin kat tu kan ni por bede ki ya kendo ya kita gi ki di nong India hi ki beri ki khasi ti kita bede ki don ki ba itu ya ki baterai ha MLCU ki ba don apa ki admin kan MLCU tiling ba jong ki sia thu ba kadon ke music department tang ta ba de sia rai yang ban ai kan ni ka hap ti ha jing sha ha ka por bi mun ban ai kan ni ka hap ila temen ba ila pang ti item ni ki jirwai khasi khan na ka khasi himbuk jong balang Presbyterian item gitu ki jirwai ki badon ha tu ko jirwai ti kajing a jong i kampong bai a cha ka balang Presbyterian ri a cha ka jaj ben riu khasi kalong ta ti haswa be nyap itho ya ta ko wil gen yong ba ya kan ni di ban ai mde di tang bu ong ktin ri la ta tho da ko wil ban ai ho ti dai Mer Jones itai kadon ka dur ko jong i ka ba pila ban ring dur ya ka bai tem ya kan ni ka hap ta ka po di dang ham samla ti itho ti na lingba kata ka jing keren jong ki ya kendo tagi baya itu hang ni po university ti kadon ka jing penbej kum non wan ra ya kan ni hap ti kali jar khal ubai VC Dr. Karbamon ilech khlang hi Wales but kita sign ya MOU ba kandon ka collaboration apa yang jongi ban na Wales ban hikai kan ni hap ban mara asani ban hikai khna jongi ban om tangi khna jongi na jing thmu hi kolong ba hikai ki wei pat ki ba na ba jong university na ba department ti ya ha ban nasdang ni berarti ngi numla ban ni ban hikai lo de boro ngi nasdang sana department to jing thmu hi ka dei hi ban hikai ye ki wei ru ti ngir ngi dang ai ap ba le si ap kan tu kan ni shwa bagian da yo jing petibet ka ba biang na kaliang ni ki sangut but ya si hadin habut ngin sa sedang yang kata lesson bat ki we bat ki khna na ni samna ni la man dei rang ba lo ki wa ban lan ni ka hap ti hindiat ita tinga trai i Dr. Karbamon in batai company ya kata mar ili ile chathi ma i hibuan ra ki don ki jing e ba ya kendu ko ba ki ong khna ba ka don ki jing e ko ba ki kendu ban wara ka ham mar kam le ka besuk ban wara ka ba he ka jing tem kum ni ti in sa ai kita ki khana kan ki jing kendu ka jing sem jong i ha por bon ra ka ha pro tong sotonat mo ba me ban ni kita ki jing ya tho jong phi bat kawai ka bangi sotonat do kalong ba ini i mem gila ban ong mo i mem Mer Jones kadai ka jing namtip kai ka ba penlong i ba in shot jing i ya kan ka jat nri jong i mo te ka bala penlong i ba in
hadu shwa ka sengi ba in klan ru ida pendep ya katakan soskular ka ba banyak soi ba ya kan ngejing tem kesai kamut haban ai shani ti kalong syaka eke bang sutunat ba aku aban pensung ka ni ka porbat ru ha wala da imdon shu ang sla per thai ru henrengi kerman ba ingi skam balung ba jong phikum ka skul ba phin pha yu kru khobor jong ka jing ai khoblei bat ru ha ju ko por ba ka jing tuk bok pi piang eki ba hayang semru bakinang yo ya katakan met ka ba sai ba khlain bat ru bakinang yai don ya katakan men sim ban the ik ti la jing arab bat ban senyang mo ta kum unong hikai mo ba ban aku aban bu ka jing kliba ka ega jingai jong pi na ka benta kini ki kena sangut ki bala ngila ban ong utau so nang kong mo ka ega jingai jong pi kum kin hikai na do ka sngi ka nang kong ka pi hikai ki ba do ni ka klimat ka ba benta ka ba kidon ngini apa haba pe igini sangut ha por basdang por iwan iwe inong kena wheels nia ikateng ni ai ka workshop nam ta barok khoi kalong open to all yaki student ki khna ai bapuli hang ni ha po department te barok khoi hi ki shong ya ta workshop ki yo ban kata ban tem te hadin bal adep ta workshop ni keli so yaki mano ki bakwa ban dang yai beteng ban nang pentebet shu kini sangut ki don nang ta kidang don shu te hadin kata pade ki yo ban shong ka one on one session kan PW hadin nang tu nama ba ni ka yai da scholarship hi Nomor ba ini Imam Mayor Jones idon ka savings kan amanong ba yang ba kani ka savings kan lej na mata kani ka scholarship kada don ka scholarship nomor ba mentagi ya ki online lesson itu ki online lesson mesti ka bang issue ya yo kadai ba haban siu ngem dai bang siu mangi kan ka siu na kani ka scholarship ka ba labu ka bala bu kerpang hi dai ini trajong kani ka hap Imam Mayor Jones kan ti nakini ki kena ki pada syong on kini ko one on one session pada ki syajiat kini sanmun hak beningkong lagi ong ba ngin ai tang arteli scholarship tang armut genjit mereka katu ka jing thrang ka jongki bar ka jinglong sincere ka jongki jinglong ka batrish tong ka jongki ini sanmun ka pelong ya ki ba kin ong ba to ngin ra na ka ar ngin ra kasan kata ka dei tinga thrang am don kam su ban la penjurong nang ta ti fil lagi jing ya keren ke jong piru trai pula sutu bat ki lagi jubab ke bapio nang ta PE ki concert ke bagi tem nang ta ki performance ke bagi la tem yang ni ka hap kita ke de jubab don kam nganda penjurong nang ta ti haba ya de kucing tri hitom tingi ngida ihun ni ti ka bastunat ka long ba pi jing sha ka poi tang ni ko ka hap dang shen ngidang ya contact bat kitu gi brio na po wheels bat dan bentah ban warra ini ka hap mar kidang wat shu ki scholarship ke funding kan te ka funding kam dei bagi wat thik tang nagi well wishers lan nagi perlok jong itu imam ki bahayang basam de ki wat ru na ka liang sarkar British Council bar kam ta ter mo ti ka jing tresh tom jong ni ki kena ka pelong lagi benang yai wat su itu ki fundings te imat kandang poi su ka ham tong ba ki ro imat ki kwa banai surprise ngi ki ong more harps will come tang tak yo Semangi mong ni anga keli anga artelina lai teli mo sauteli gi kilam ayo nomor ki kwa tara ki kwa banai surprise ngi kan no teli noi ti tamagi ong don ki hap ki babha ki don ki bahap ki bam da long show hadu kata ta ban kat ban performer concert ta ban practice ki dang bayang ma ti ngi kmilti bat ngi kermen lo ba le sikin poi kham kloi nomor ba hau banai November kin lang wan biang tingin don biang workshop ti ya kata workshop nginum patla ban ong mentala ka workshop kan dei tangi kena jong ini wat ye ki musician ni tem ki banabar ke university kita nginum patla ban ong menta ti lada don kalat ngi ngi kwa he ban khot ye ki we pat musician ki banabar ti lada don kata ti atrai ngin sawan sapi seki press media bat hagi social media platform go her ban pentip ya kata kan tu kata de khubor bahaba kin dang wan show kita ki hap ti kadon lu jing tu ba lada biang ka funding imat wat ban ra kini kena ngamtip sangut bro sangut le tangi we ni ar kata nginum la ban ong ka song funding wan yalam ki showil su ti kan nu gin sa hawil su kata nginum la ban ong kin song sitio ne artayo ne sisnem asnem kata ka song ka funding kan ban pentibet su ni ka hap tangi su tunat mo ba me ban nomor ba kawe nga kwa ban ong pa
mi kermen bat ngakit bok ru hakani kapor ba lengba kita ki la jingerap ki ban wan shishu kham tam ha ka bade jintem ksai kani ka school ba hang ni hapo matin tu kan la ban sei ba kan la ban penmi ki khna samla ko pilok mani la ki long kirang ba khna samla ru kanang penerus spasio show ya kecil hajung ima ti kawai ka banga sungo komen em ba ban kalong ba ngam tip nama mening aklam ya karan berarti khna dai ka ba pun kemen nga kalong ba kini peleng ki ha ba ko scholarship ti kalong ka jing sorong pi ka jing sorong shi cha hadu kata-kata namar ba ki khana jongi ki ba napo ka jalami khalia ki don ha ka scholarship bat kata ru ka bala Beijing herap de ka mem May Jones tingi kermen bagi kit bok kerben ko mala omne ba ling ba kini badru ki jingerap lem ba ki tikila jingerap ki ba phipin yo nang ni shikhamat ni tips kham hi ba kanu no ka kam ka ba phipile kum ka school ba nagam da ka ba kam yat hapo gi imnang ka sa lang kari ba ka chai bin reru phin yo bi hi ki jingerap ma ti ba meban ngakwa ban bu skoi pa ka jingkeli kalong ba ki jing pat ki ba phi kum ka school ba la ni kum ka department ki ba phi ye kendo ha ka bade bat kini ki ba puli kini ki music mo ngila banong pat kham tam ha ka bade bat ni ka ha to ngi kren bade ka ni ka ha tela da wan be tek yan mata ka hap jing ka ba ngi kendo mentah ka di long ba ngidon nang gawe ka hap kata ri bani kong so ko ngim don expertise hang ni hapo ori jongi no ka jela ni wat hari India ro te ki lessons ki bagi yo kalau bi online te online pi sung thu music online kam de ka basuk bani ka bamyo tadang biang ka online mala da yo da ka offline de kan kham ha shu markhmat le kan kham ha shu te tamasulong don bok ba kom ta ki nang te ki tre ban wan chani te ka ta kom bok ngai pi kan 1 November te let's see how much lu ka don ka plan bagian wan biang te nang ni khmat imar kan dang don ka bun sin ka visit kan bagian wan te kan dang don ki program ki bangin lang penlong haringkat ka jeng tre lang ban ka university ban ka tu ka kenhun napo Wales ka bagian don ki concert ki workshop kum ta ter kan te ka jeng thmu hi ka long ba mda dei tang ban tem ya ka hap ri ngin pendon kam ru ya ka hap kum bai ong ai jing men ba kan long ka kanja therapy mar la pisngap mi ka sor ka bami na ka hap ngila banong ka de therapeutic sound nomor ba ini imam Nia ibawan sen seselong ibawan hikai kini kena mentem ya kaham ideiru iba pentebet ela dia kalian ka music therapy pada penon kam yang kaham ha bentem nak mentah kini ki bala rangba ki bala temen ki ba yo ka tu jingpang dementia penon kam yang kaham teman hak ni how to benai February 1 sini yo ro ban pelong ka we ka workshop hak si arkanta ka workshop ka bai day bat ka music for wellness learning yang music therapy kan da ka penon kam yang hap tingin lang don show kum kini session hak ni ki benai ka ban wan ba lang wan sini mar ba hang ni hapo department ni don ro ka ya ka subject ka bangi ong ka music for wellness ti ngi julai ro kini ki session ki practical session sagi don ki school ki ba hapo social long kan ke ba kum hapo Mary Rice idon ki ti le sila dengi ra li hap kan kham ha shu te ka don ka jing thmu ba ngin le chi hospital nomor i ka jing thmu men ha kan ni por bi wan ho banai feb ngi yo ro ban ra ka hap hapo Robert Hospital yo ban tem hapo Robert Hospital ma ha ka tu sngi ngi yo ban tem tang hapo chapel ti nomor hap chapel ba ki don microphone ka sound system ko biang ba ki play ka to sound system chi ki word ki kamera banyo so terjing thmu nang ni khmat pade la da iwan me sesien ka ta jing karpa jong i ken yong ba la do long bala bang ngin le watch hadu ki word ro ban tem te kata pade kan umla ban ong manga menta de ka shong pade ka jing ya kren jong i ban kini ki hospital authority kala kalong Robert Hospital ne ki wei bat hospital ken di kata ka skup antara ka bun ha ka bai de ka hap kam dei tang ha ban pen subhai ki briu ki skor briu re ban pen ko ngam ong ban ko jing pang le ban tak ni kata stress mo kita ki tension ni bagi briu ki kando ti ta ba ban ka jingkeli ka babut ngakwa ban bu ka ni ka por kalong ba ta batai ni kan dia ha ka bai de bat ki course mo kumno ki jaj course ki ba phi hi kai ye kini ki khana la ni kini ki khana ki yo jing hi kai ba halu ka nos nem ka shimpor ki ban pendep ban shai kai ta bai de bat ki course pade
Kapata kalau sabar nak topik jong kahap. Sabar topik jong. Maha pok department kadon ke BA music, bat kadon ke MA music. Bat pila ron pendep hadu bah PhD. Mas long PhD kami nak ke department long bihak melit lembaga research office kemtakan. Ti abadi ber ke BA music kadika course ke balai snem. Ti la depi op pada sau snem nak don hi ke pen hagas snem ke basau mut pen lek specialization nang ke research. Nang ta bai dia ber ke MA music ber ke art snem. Ti kita di art lagi course kiba khamat nang laman orang kiba kia borok-borok kia join mo. Tambah mentah PE mentah kan ni NEP 2020 bagi orang mo. Kadon kata multi lani ka entry exit multi entry exit in. Pidap sisnem pila ban ong ba okey ngal subiang ni ngan mi no lani ngan sengit no shwa pinyo ya ka certificate in music. Pi pendap arsnem pinyo diploma, pi pendap laisnem pinyo BA music, pi pendap sausnem pinyo BA music with specialization kalong ta. Te wat ka ME music do pi ko pendap tang sisnem lo kalong hi. Pi pendap full arts name lo kalong. Ti kita tegi courses. Ti kidon ke 1 year master ru nama tak music ru kadon. Ti ke PG diploma ngi offer tambah hadu mentam don ba enroll kenya ke PG diploma bar ke 1 year master. Ti leksi hari ni kesnem ke banwan ka sadon. Ti kita ke di bagi course. Ti jing tem ti ngi don ke hapok jong ni gi course MA bar BA ke don ke Indian music. Tambah ngilek tangga Indian classical vocals. Tang Hindustani kan nang ta kadon ke western music kadon ke traditional music ru ti kombalong kumbaka mission statement juga department bat jong ke university ni kham fokus ni kham pelik jengmut hi ya ka indigenous music lan ni ke traditional music ti kini ki long kum ki kerja add on ki ban pen klan jo ya ke department bat kham tam ye ki kena ki bapuli kan kenang bakin dami sini sabar ni ong ya bakin nang tang ya traditional music de ke western ru kadon yo gini jeng mentoy kan ke Indian gini jeng mentoy ti kita ki ba ngi kai ti na kita apa lagi don sekiwi ki course kum mentah ong IP ba ngi don ke music therapy learning ngi ong ke music for wellness nang ta ngi don ke research nang ta ki SDG rugi don kita ki ba let's say imam visi la ban batai company kita ru nak liang jong i kan ta ba sulong ba jupun kun ma IP ba ni thu IP ba mar bangila implement ya ka NEP 2020. Jadi kita gini multidisciplinary, interdisciplinary courses kan kita kena kita ban shim. Tong iso tanan mo ba mi ban. But kai bang aku aban hari ke por kalong ba. Ni kermen bat ngikit bok ba. Kani kashlem trik kashlem ajing kai ke badan hang ni apo sauli dei hak pada music department kan la ban kring ye ki babun ki kena samla. Ki badon ni ketu kucing angnot ban pen nong kum no man pen tibet pen jana hak pada music ti ngatrai leng bajong pi ko ba pile tu ajing sang aku bu ke jing kli tam badon bong pa me ban ba pi pila pen mi no ye ka ba hak pada bagi jing tem dani kiru kam hikai mo ti ngakan maru ye wi perlok be jonga ai ba ni juya Lalu dangkut meswa ya wailang ya yum tu ngatrai ide kena pulih hang ni amabel ti trai fi itu ni yo lesi ide kena jong piru mo ha pulih ha ti itu ha ba irwa ki jing irwa ki balong kita ki indigenous folk music lani kita ki long kum tu ti ki jing irwa khana puriska ti kalong ke bapen kabapen sungut tenat bat kabapen melung aku juga por habas ngabi jing ruai jang i tinga thalai kum ke skul ba hi pinang la susuban penmi ki kena ki ba bun mo ki ba kum i amabela ni ba nang tam bani iru bat nga ngai kem ba hapok ke jing lam jong pi hi kum kli jong ke department ki kena kin bun ki ba wan ban penyesal ta ba mi ban haswa bengin poi skoi pat ke benta mo aku aban haswa bengin poi sekaba ko aku pin I can jet ijing I'm same yaki kena lani kena samla ki bapai je ke video nak liang jonga aku mu nong hikai bat hajuk report nga ndeng along tang nong keng dengan di performer hajuk report kawi te kabangi don kami ke di tang jing tedis tom ban bat banya ini ha kaba takakam lani takajing puli nah ni kanu no kakam kabangi le bangi tre kan compare la dai ka music lani dai ka sports ne kadai ka no ka sap ka bangi don ngin trish tom kadai ka tai ka bangi don kam tam nang ta kum ba pi ong ba ka pisah sedien pisah le ka sawan hin mar ba ajing kemen nang ong nga ba ka don kita gijing ya keren kia
teks kum ta bat ki perlok hadian ba kami gitu ka video apa convocation ba tem ti kan no pin charge ka bai tem ber khoi dang ong nya keren mai ajeng ki men ngin nya khorong ngi khot ya ki ngin nya keren ha department di tang mangan ri ki para nong hikai ki bang nya kai lang nya ya tu ngin nya ong ya ki ong ba klet choi ka pisah le ka sawan suki kan da ada ka poron wan ka sawan don ka por mla si wan penun kam ro mo ti kita tang ta ska wei bra ngau kwa ban kham stress hani ka long ba ka support ngi don kam ka support ngi kum kinong kai kum kinong put nong tem la compare la da gi ba yo lat ban pulin na ne ki don ki babun kinong tem pe selong ni bun kinong tem kinong ruai tinga trailer bi compare li trai kan no persen kita gi bada wan puli ndai ki babun ki ba shumnang hi bu shuga tambah kitu lagi don la ka jong he bentaban tray kan ha ka bai dei ba music tingi don kami ka support mo support ka wei ning kong do ka dinala yeng nang ta ba de ha ka community la ni ha ka imlang sa alang mat kum juru kham tam na sarkar kan nomor ba to ngin ya keren ni poi biang sa ka hab na wheels kila wat ikiti fundings mo ban yo ati scholarship na try ka wat ka sarkar ka kalau ada ban perkhat kan ti nganum ong nganum beli me ka sarkar ha ban pensngo mangi ru sa sarkar te le si ka ni ka rensan ka de ka biang ba ki minister la ni ki nongelam ka sarkar kin yo sngo bat kin yo i ya kan ni ka kan news ya kan story ya kan sengi kan te le si ki rugin perkhat te nakaliang jongi rugin ngatrangi dei ban mi syaki kanang bangin nang la ban mar menta singi nom la ban ai lut gi details par khoj te ngatrai nakaliang jongi rugan bahahi bangin lej ban kan do ki kanang ba ni kanom pau bi yang ngi kum kejala kum kejai ben riu ba kepisahkan wantang na wheels andai kan di bendon ya kata ka jingi terilang nakaliang ka sarkar jelang pan nakaliang ka imlang sa alang bat nakaliang na wheels kan ti kita gi banga kwa ban kham stress ha ni sngi toh koblai shi bon ba ban na kum taki ai ki ba phi la pasat bat phi la ya sam ha ni ka por ki long shaki ti sembo perkhat ki badan kam bat kawai ka basutan ka long ba ho ka de ka phi ong namar ba na wheels ki la perkhat ti kila ai ka ni ti ka nuksa mo kila yaram ti dan kam ni ka sarkar jelaru bahkan kena kita kira cingarap tinggi kermen baleng ba kena program kena por piru pinlet ban approach ke sarkar pinlet ban pensngo ban ai kita ki jingmu jungpi ha ka ba pidan kami kila cingarap ban kermen ba sarkar kan kena kita kira cingarap mo nam ta ka bah kamian bat kum juru ya ka imlang sa lang he ba makiru kila ban le ka joka kam ta ka ba kena kira cingarap desa sisen ba ban khublai shibun nam ta ka por ko da jong pi ban ai khublai ru ya ka school ba hang ni hapo Sauli jong ka Martin Luther Christian University ti sa sisen porlok kani ka long ka jinga keren bat iba meban iba dei HOD jong ka music department Adi Professor T. Kharbangun, but ngalong Vice Chancellor jong ka Martin Luther Christian University, ngai join na position nandu November araja arpoi, shwananta adana po ka English and Foreign Languages University, wadan hang tayo po Nehu Campus Shillong. Ti shwa bangin Grange ka shpang ni ka hab, ang kwa pa niya tuwi pi, ki brew, ki bala, penulong niya ka niya jingwan poy jo ka niya jing tem jo ka niya ri ka jo i, bat ka university ka jo i, wedding kong ilong i, Kevin Burgess ide inong Wales, iba long ro inong drodor iba start itu rata, then ri ka bay ka jing susunap jo i, kalong tapan droy ni hidur, nrebi ilong ulong tanjan, yakini ki durban i tan yakini ki jan ki jong i ki ba i ishna ti ini dei ba i rang ba ki ba long responsible pan penyikendu yang bangi la man ra ni ka Harvard University ba ar ilong i an group i ba long i paralog jong i try jong ni ka tem i ba long ru inong Wales i ba lai i Dr. Rajan Madhok i ba long unong sumar Shieng, Dr. Shieng, British for Wales. But iba sapat i Dr. Menir Roberts naka William Matthias Music Center kabadan ng Tia for Wales. Tiloong ba kani ka jing tem ka day ka jong ini i temen ibalakla no mentala asnem i Mayer Jones. Palaong may ni Mayer Jones i day ibreo iba nang babat pet baban temi nga hab. But in July, keleng ke ban tre ban temi ni kahap
pensultan nak iki beliau ilong ibayar kinong tem ki patbet ba jong ke Liverpool Philharmonic Orchestra di ini ilai kendo ba Kevin Burgess pada kata kajing slok jong ki I Oslo pang kata kajing day jongi ki Rio Khasi bat ki Welsh nakaliam jong kabalang Presbyterian mang nitip himo bajing tip nitip baki de ki Welsh ki bawan ra kong ya ka gospel ka jong Jews Christian is pa ki rilum ka si jungi ti ka jing slok jing mut jong ki ka jing pili jing mut jong ki ka pan poi sya ka ta ka jing ko jing mut ji te men ba ikwa pan poi ya ka ni ka jing tem syangi ki khasi ki palong ki brio ki balayo ka jing ya rap jong ki nang Welsh ti ha ka ni ka jing tem ru ila ring sur ya ki jing ruai ki mani naman kita kijing ruai mani kita ru ki Welsh hymns di ila record ya kita kijing tem kijing ya kita ki Welsh cadences hak tu ka harp padi ong bang ko ben poi ya kita ka harp shirish pari khasi jumi di kumta keren badi Kevin Burgess nilai kalau no kijing sitom hak ben kijing but shi ulang na shu ban le ek ba itmu ila slano ini snem ki bashwa dia dia ki khlat ki jumi kani ka jing tem dan ban kam shu tat hak snem ba idap shi snem hak ceremony ka baki ken ma ka jing dap shi snem jumi ka kun ksiu jong Inan Powell ibalong wi secretary jong sinod ila tem ni ka ham hak ta ka jing lang ka ba he ba ka ba bun ki breu ki lawan ban snap ya ka history ka jing jong Maya Jones Perhatian katakin ka jing lang kila rai na ban poi ka hap shilong but I Dr. Rajan Madhok ilong ibreu iba wat la ilong ibalasa slim jitien ri lang don ka jing ade ki paralok jinish po shilong jinish po India ti ila yo ya ka lat manya kren ba I lok ju I chancellor ju I Dr. Glenn ti la yo ka lat manya kren ba I Dr. Sandra Albert ti I Dr. Madhok kila negotiate kila keren berkumta kala poi ka Commerce University jung iba ki kwa ban ra ka ta hap sini tinga pa nomor mga don kun sa tasibilan tinga tawakin mga late mga ek du yo kun mga juga por mga nature wheels ban ra ta hap tinga sungu ni por ban ai ka credit ki Salvi Studios po London kadi ka bashna ya ki haps but kani ka studio kala menjur ba ndala Wonder Wheels ndala poi habilan kin pen packing maki ya ka hap kanang makata ka jingwan jo ka hap sini shilong kan jai area me kani jing tem na kani ka jing tem kalong malang sensitive hado ta tin makata kila pen packaging kini ki Salvi Studios po London nang tanang tu kini sa poi po Gatwick Airport kasaman rai tu ka hap na Gatwick Airport sipo Calcutta sipo hati bat kasapoi siya Martin Luther Christian University kata ka journey jong ka hap me ka jing identity jong ka hap hadu pada poi apo Martin Luther Christian University hang ni anong rak dong kti iswa kan poi sita ka apa ni tu pi ba haka khat arterik jong na September apa poi sita wheels di kini ki pada lok ju Maya Jones nang tai Kevin Burgess bagi kiwi pat ki beliau kira kut jingmun bagi dadai pen sign dekat MOU Kenya pada ke Martin Luther Christian University bat ke William Matthias Kalfunakan Music Center juga Wales kadang bagi lak bendon ka formal relationship pada ke University jungi bat ke Music Center nomor kata khat lai 3 September I sign ke MOU pada kini ki artili ki institutions ke Martin Luther bat ke William Matthias Music Center Wales hakaba I Dr. Minir Roberts ilalong ka representative joka center pada dia ni lah sign ke MOU kala don ke jiat keren pada jungi ba ki ken kershan ki kena ki bakwa puli ya ni nang tem ni ke tem o kim na ban macam ni ring la ya rai ba kan don ko online teaching shwa kanang bagi kena jungi kin yo tebet ni dia namar kata Menjim snem lawan Inia pada Kevin Burgess pada Martin kelewan sini pada kesong tak sipor tang ko ba arto yung kesong nilai yo banyak keren bagi kena pada music department ng baga jing pet biang juga Dr. Meman
ting la yo bani kren tiang ta ini la yo bani kai tang shipor tang kumba shita yo lem ni news ni ba in hikai yang dengan jing tem sai manang tai la le pai no wheels but kajing hikai kan through the online mode ndri ngasman sum sabrong mani thu ep bagi kena juri kiro pa start bet ado ta batang hakin ki bring por ki bakhandian kila la ban kim ya kan dengan jing tem kila la ban tem rukom to sudana ba ha but ikermen ru ba kumbagala kular ka music center bagi ongkin sponsor ya sangat dikena ban station wheels artayo bagi participate hakata international hub festival kapan long le si hub na April shipsnem dan ishwa kata ru ong dikena mereka tari jing tu ki ban lam sangat dikena ban wheels ban witness ban ya performance to the harvest haka international harvest festival di kan ni kalong tang jing sedang but kawe jing tu ki ru jing kalong ba jing sawan biang mata usnem ho 9 November ban ya kren show at the university kumno bangin bin biang ni tini jing ya settlements ki jongi but show bagaimana ra show ya kaha sagawe kaha ni arti kaha kapangila kam man hikai la ni ban dan kam ka haga jing hikai ya ka mental well-being jing ki kam tam hanta ya Robert Gosling Hospital but Norman Tunnel Hospital kepada Juwai. Dengan ni kalau kita tunggu jumki bagian le, endaki wan hau ni unai November. Jadi kalau kita nak sisa bagi bagi kena juga kita berbet. But ngakam men bahkan ni kajing let yung teacher wheels kan long pan kalan. Kajing hikai ki an opening for them bagi laban kiu hakikatan jumki prepare limba ka music. Jika ni kita tak kajing ai kebarit pakai wheels ke ai ni kemen ini ijing ai barit juki ilaban nok ban kajing ku om tu ya Martin Luther Christian University meri hadir buat lesson ilaban bliru ya kanika jing kai ha bagi we pergi konsum lagi badan agar dengan shnong juni dengan nok jing ku hi ya kajat benri bat kawi kalomba ban penken mau biang syapang kata kajing ade update ki wheels kinong wheels mo bat mangi dikasih lembaga dalam seperti ini. Dalam kono hikai la sok sensimen. Bagi jing berjumlah lembaga po bagi kena bagi kun samla. Relation bagi kun samla juga kalau bat tibet ado tak. Bat ketentu ki kena ki pa bagi anin siem bagi kun samla. Kemudian kena ulah lagi. Bagi kun samla ki kwa kinu ki kam ki chin dan kinu ki lat untuk tibet ira ki ni ki pa ni dengan kecur kini kun samla kini. Mereka juga por kun samla kini pancin janai, ke commitment, ke dedication, kilong artili, kijing long, kebangi dia long kun samla. Kenapa bila banyo ya ke kebangi kuah kijing ilmu juni. Ini ban not to sit por. Mo bangila shim bila boy ke keti ke ni nanti dep hot eka. Bat dengan kijing trishitong kijing minat, kijing Aisyah, kijing kui kan wan ada pipenan kami kini lai teli kun samla kamtam hakanika juk ke bangi minta ke ba adu tan re kumbo kelada don kamon ke don de kalan dia kecing tu juga kun samla ke long hop trishitong 3 minute bagi ke bagi terang kecing in pinyo ban yang eka pinyo me paru ni de kina kshan ki kun bijumi ni de kan amin sim ni man ai ka bor jing sneng di hikai nang ki kun jumi ki laban mo sita ki kun ba the brave the blay bat pundan buram ong tang ya kayi kesem ya ublay kam tam ndre ka ri ka jin ndre ka bro ko we blay